beli pi baro ni pedang sengubhai pi syakani katup kubor menta ka janmit syawan pai ki kubor ki babnya nyepet syai kimat bakongsan nya trilang ke India bat kebutan hakiliang baper bakentup naduk ki skul haduk ki kam ki bay dai bat ka haw ong menteri rang baduk kari Narendra Modi hak jingle jung u syabutan Nyakran ke New Delhi bat ke Islamabad tang syapang ka Pakistan occupied Kashmir ong menteri katanat ki Kamyadari Rajnath Singh Kawe lama menteri rang ba kejelau konrat ke sangma ya ke tuk katanat trafik balatip kum ki first responder hanong ba bat penpau perthei ke Don Bosco Museum ya ke riti dustur tenrai lingba ki jingdro bat ki jing odur ki kubor ki babnya menteri rang ba do kari Narendra Modi menta kasni ula ong ba ukwa bandon ke jingya trilang ka bakam skam shushu ah bedeng kari India bat kebutan na ka benta banyatri ki kam hakaliang baper pakentup nadu ki skul ke jing start bat wat banya ki bayadai bat ka haw ke jing penyat ki jing siu pisa lingba ke internet ni digital hadu ki kam ki bayadai bat ke jing ai jing yaram habadan ke jinging shop kamariang Modi ula ong ba hadu iwei point lai billion ngut kinong India kilong ki bakloi banyatri bat kinong songshonong jong kabutan hakalawei ka banwan khamtam hakaliang karukam penbhai ki skul menteri rang ba du kari Narendra Modi ulaong ba kajing kemen kan job ya kinu ki jingyesun haba ai kajing ya kren haka skul ba jong ka Royal University jong ka ributan hatimhu Modi ulayaro ya kabutan ba kalong kari ka babu hakmat ya kajing suk bat kajing id kajing ya long kawai bat kajing sibun mensim ulaong ru ba baro kiri haka perthai kipet ya kabutan kum kari ka badap da kajing sung ulaong ba ki kubor jong kabutan syakibriu kiri ka perthai kalong ba kajing kemen bat kani kami na kajing yesuk bat ulak keduru ba kiri ka perthai kila ban le shibun ki aka lada don kajing suk bat kajing kemen with a lot more happiness which shall prevail over mindless hate Menteri bepet ya katanat ya dari Rajnath Singh ulaong balada don kanu kajing ya kren bat ka Pakistan ka India kan ya kren bet thik hakabayadai bat ki Jaka jong ka Jammu bat Kashmir ki balak kurap dakani kari haba ai jing ya kren kajing ya lang ka balalong ha Haryana mentakasngi uni menteri ulaong ba insa penlong ya kajing ya kren bat ka Pakistan tang lada ka sange ya ki kamle no Rajnath Singh ulaong ru ba ka sarkar kan ampentron ya lakari ya kani kajing ya lang la penlong ban kawe lama ya kajing sedang jongka Jan Ashirwad Yatra nakalka ke badan ha Panchkula district भारत और पाकिस्तान के बीच बात होनी चाहिए किस बात पर बात होनी चाहिए कौन सा मुद्दा है जिस पर बात होनी चाहिए क्यों बात होनी चाहिए बात यदि पाकिस्तान के साथ होगी तभी होगी जबकि जो आतंकवाद वो संरक्षण देने का काम पैदा करने का काम पाकिस्तान अपनी धरती पर कर रहा है जब तक उस आतंकवाद को समाप्त नहीं करता है तो पाकिस्तान से बातचीत करने का कोई कारण नहीं है Menteri rang ba ka jila Meghalaya ukonrat ke sangma ula kawe lamai ki khat sautli ki tuk jong ka tanat pulet traffic ki ban penyat na kabenta ban kampen sting ya ke jing thang kali ya ki jing pentri kam da ki tuk jong ki tanat pulet traffic la sandor da ka tanat hi kenang bakini ki tuk kin yat na khmat ban pelat linti la da don kinu ki jingja ki bakirki lale yakani nakadaw ka jingjur pelat ke jing thang kali hakanong ba shillong yakini ki khat sautli kinong nya tuk jong ka tanat pulet la hi kai pentebet kenang bakin la ban yarap ban pelat ya ke jing deng kali la da jia badon kinu ki camp ki bakirki kum ki jing penkit hospital ki papang bat ki bashitam bat khamtam ban ai jing yarap la da don kinu ki jingja accident ya ke jing trikam jong kinong nya tuk Baningkong ki balatip ki first responders la sedang naduk akak kratelik ukla lingkwat mentau snem bat yakani la le kum shibenta jong ka jing dap shi spasni ka jing trekam jong ka sarkar jela ka Don Bosco Museum ka long kawai na ki museum ka bahetam hakadawa Asia hakabayadai bat ka jing pen inam ya ka jing long tenrai kani ka museum ka kring ya bun ki pat nong wan jingok kai bat ai jingtep ka bapaka halor ka jinglong tenrai jong ka than kani ka museum ka don ya ki jing order ya ki riulom na lor ki jing start bat ki jing drop bat ki tiar ki ba la than da ki kti iba Rafael Wajri ibade iwei ni ki nong drodor
bat nongshna dur bapau jong ka jela ila no senyang kat tu kat ni teli ki jingshna dur bat ki jingdro ki jong i sya ka ni ka museum iba warjuri ila order ru ya kat tu kat ni ki riu pau khmat ka jela palat lighthouse nementa iba rifle wajri ila shnadur ban batai halor ka jinglong tenrai ki khasi house nem shiajar khandai spa khandai puwei iba wajri ila seng ye ka riti academy ban pen thama ye ki rukom dro dur khnang ban ai men siem ye ki samla ka jela pen pau ye la ka sam kani ka academy jong i kayalam ru ye ki riu dan sab ki bana ka jela ban let shakiri ba marjan kum sha bangladesh ba cha nepal ban pen i ye ka jinglong tenrai ki khasi bat ru ha ka perthai hi barok kawai some sculpture works out here. So initially we are doing sort of volunteering. We volunteer to make some sculpture of certain important personalities. So that way they got recognized and they got assignment also. So on my part also I was doing so the people came to know. So it just carry on like this. Hajela Jammu bat Kashmir ke jinglong jingban kelas dang bat wandur biang hakaba kibor penyat kila weng ya bun teli ki jingte kendon hakithan ki badon ha Kashmir la pentri kam biang ki telefon katkum ki jinglong jongki jaka bat ki khot khubor ru kila sedang ban penmi biang nadu menta kasngi kinong ai kitien ka sarkar u rohit kansal ula ong ba ki school primary ki badon hakeleng kithan kin play biang nadu la shai kasngi bat hadien baladep ban penbet biang ye ki jingdan kam baro Thiar jong ulap balap san hakikatu kat ni teli ki benta jong kari kelakta e kalong kaman jong ki nong song snong Hajala Himachal Pradesh nyungut ki briu ki la do e la ka jong ka jingim bat mensau bongut nakadaw jong ka jingyai thiar ulap ba hakisau pupra kenta ki baladep da ki spa atli ki kali ki la sakut hasurok nakadaw jong ka jingtua khendo hasilentar ki surok ba jong ka jela katanat meteorological kala maham ya bahkan sadon ka jingther ulaba hakijaka ki bakham sharum bat hapadang luom menta kasngi khamtam hanong ba Shimla Solan Mandi bat Kangra district kenong ba Delhi kala yo slap hne kasngi hakapor kinjat shai bat kani kala khampen duna ya ka jingshin nakadaw jong ka jing hap slap hne kamit hadu kapor kinjat shai kala don ka jingdap hakatu ka ni teli ki jaka jong ka nong ba hadien bakawa Yamuna kala jankiu shadu udak jong ka jingmaham kibor badai kmi na Delhi kila penlong ye kejing pet benya khnang banlait na kejing shlei mentapat nginya pet ye kejing long jing ban jong ka sun beneng kejing shet jing kriat hasun beneng ka hasulong kalong 4.6 degree celsius menstap bat khat nyau degree celsius janmit kejing sngem ka haw kalong prapupra na kashi spa menstap bat nyau pun riu na kashi spa janmit ka sun beneng kandum lo hasulong bat ki jaka ba marjan shoban poisha ka bakut jong kani kutub kubor nginya pet biang sasisin ye kimat bakongsan Enyatri lang ke India bat kaputan hakiliang paper bakentup nadu ki skul hadu ki kam ki bayday bat ka haw ong menteri rang badu kari Narendra Modi hakajing lek jong u shabutan Enyakran ke New Delhi bat ke Islamabad tang shaphang ka Pakistan occupied Kashmir ong menteri katanat ki Kamyadari Rajnath Singh Kawe lama menteri rangba ke jela ukan rat ki sama yaki tuk katanat trafik balatip kunki first responder hanong ba Bat penpau perthai ke Don Bosco Museum ya kariti dustur tenrai lingba ki jingdro bat ki jing order Ti perlok katung lapoi shakabakut jong kani kutub kubor jongi menta ka janmit hadu benginai syambang bat pila syai kasngi kublei pi baro